Shubor nakaslem jong nongsan hima. Ki nong yalam jong kasnong nong khra menta kasngi kilapan pau ya kajing sngo khiajur halor kajing sateng ban pendep ya kawei naki jaka puli engineer jong kari bhoi district kabala shu ishra dakisnem bat kala long pen ban kaktem ya ki kam sniu ki baharu kom yagne ka jaka puli engineer kabla tep kum kata ka puli teknik lasdang bantai nadu usnem arhajar khat phra henrei naki daw ki bomla satya bantem ya kate ka jingtei kabala shu pendep malumala La ishra no kumtu bat menta kelas dang sop daki plang bat kinyun. Kumban shu pentep khendian ya kane ka jaka pule lamang ningkong ha ka jinglot ka ba phra pon lai phausan klor tengka. Bat hadien la penlot biang syaka hinyo pon not san klor tengka. Bat lashna ha ka jaka kabla ais ngobha da karat nong lengdo bat karat nong khra. Da ka jingthmu bakan long ka jing mentoy ya ki khun samla ka than bat ka district hi barok kawai. Nagalyang kinong yalam shnong bakan thop na do uba Celestine Sengkeli, rangba shnong uba pendap biang John Lengdo General Secretary, lembat uba min makri, uwei nakirew rangba ubalayadon benta banwan ra yakaneka project. Kila let ru ban jurep yaka jingtei yakaneka jaka pule. Ha kaba kila kentu jorru yaka sorkar, bat katanat pule puthi, bakadai ban shimkhia ban penstet no mardor, yaka jingtei pendep yakaneka jaka pule. Kaneka jaka kebala te ya kaneka politeknik jangka distrik Ribhoi ke jongi ni wan hang ne ban jirip bat pia ya ke jingte akabas dang ya kaneka kam nagaliang jong ki pait nong shisnong jong kaneka thain ki la ais ngobha ya kaneka jaka ban te ya kaneka politeknik da ka jingmilti ban yo ka jingmentoi na kaneka project bi kikun kiti jongi kin yo ban pule ha kaneka institution Henry ke ba ngisyam menta kalong ba nado arzat kat pra la aya ko ordar man te ya kaneka institution Henry adu mentang yo I kadang sa khongrang kalong penban ka jaka ka ba kadon ka jing songkai jing yadi abam kabon ra ka jing sniu shibun yanamar kata nakaliang jonga orba snong jong snong nong khra lambat ki pajba jong kaneka than ngi kerpat yo kontraktor ngi kentui u bon pendap no katkum ka sanction ka baulayo katkum ka ordar ka baulayo namar nadu arjar kat prahadu mentajin sans nam tam I kane ka jingte kadang sa khongrang kumne tengalong ka jingdu nong ya ki briu jong kane ka thain khamtam I khun samla ki bukwa ban pule ka ki class ki bakham chanang nrei ki hab ban be shasor ki hab ban be shikwi ki jaka namar kane ka institution ka ba tehang ne dang sa khongrang dan namar kata sai sisin ngi kentu ya ka sarkaru bahkan lek loi ban pendap ya kane ka jingte wala kren no rumba snong jong ne ka snong nong khra ka bade po ka jingpe jingkmi jong ka darbarai nong khra ka darbarai nong lendo bat ka snong nong khra ne kani ka jaka la ai sombha langba ka jing pan jong ka education department onra ya kan ka project hangne nang ta ka politeknik ka bomde jong kan ka snong ka dong ka jongi thane nang do nokra ka de jong ka Ribhoi district bro ko we tingi susi hangne ba nadu arajar kat pra neu ko traktor layo ya kan ka kam los dang bantrei ba lo I khngreng kumne bat kan ka jaka kalong kaying kabadon hang ne khlaw kalalong kum kaying kabay songkai ban yari kai ban yadi abam ikun samla jeng ni snong tingi kerpat yo kontraktor bat kamju yo ka sarkar bakan simkhia ikane ba kan pendep no kloi nagaleng jong karaj bat kasnong nyala simkhia ban penyo ya kene jaka ban ai sa department ban ra ikoi kepar pheuse kane kalong ka jaka ka ba manra ka jing sniu namar kane ka jaka kaying ka badon hang ne long tang ka jing nyari kai jong ki semla bat ki briu ki benabar ka long ka jaka ka jadi ka bam te nga kerpat ya ka sarkar dan burom jongi bat kamjo yo kontraktor lada umperla bantel ka bahaba ya kane ka kam la cancel no ya ka bat ice ki bala namar ba kumbang I menta kane ka jaka ka lalong ka jaka ka bama
de nakaleng jonga bosim kejing kitli nadu basdang men penio ya kene jaka haga government ngasusi edu kata nama lada kimla nakaleng jonga right bagasinong nim bense ban sim na kawai pat kesenjam da kabangin kansel no ya kene jaka nang ba kene ka jaka kanamlong namar kene jaka kabangi yang mentaro kade jaka ka keper ki jing thong jing tep jong ki briu jing ne ndai da ka jing man jurlang jong ki atli ki snang bat ka raj atli ki raj ila ai sumha sa ka government nam ta kene jaka ban pendep nagam ta ka jing roi par jong ka district ibro ko we bat mju ki nong snong jing sine tang ini tin belangkot ko blai sibun blai sidang